Kulay pi baro ki viewers hagani ka video ngan pen sngo bat ngan batai biang ye pi hak ba di bat ki ketu kan ki kerwo ka bangalayo lum tikani ka kerwo kalong ka ba sngo tanat bat ka ba ai mensimru yengi khamtam e hakum kani ka jinglong jingman jong kari haparthei khamtam e ka badon kani ka thma hapdeng ka India bat ka Pakistan de sngobha kum ki khasi lane kum ki nongshong shnong jong ka state Meghalaya sngobha ban da husiar soba ban da pej yaki khubor man la kapor khanang ba bintip ki ban sajia bat ke ka bangi de ban le ban light nai ki ne ki jingya umsnam khamtam e ha ka ba ka Pakistan kamsyam la pendam ha ka bor jong ke India te nakata kadau yolese kan sadon ka thma ba ki pen ki win la ne ka thma ba te nakata kadau ong ye phi sngobha bandai husiar barbor bu ha ki jingduai knang ba kandono ke jingye suk hapdeng jong ki artli kiri tengne ngin batai no ye phi hagwe debat kane ko wi ka krwo la ne ke jingtho ka bla tho da wi ne ki riu shampang jong ka jala hakba ulong ba ni ham haka international border wat saila ngimtip ke ka banjia namar ni jingai tang kumba laibusan kilometer as crow fly support the armed force to protect you and your family and your land te ngasngo bano hangne ba wat num saila ya ke ka ba ka defense ministry ka batai lane ka panshai shabaro kinong shnong bat khamtam e ngi jan lane ngim da jangai na kini ki nongwan rungtu kata kamtam e na kari Bangladesh namar ngidon lane ngidei kibadon hapo ka international border so na kata kadau lada don chicha kata ka jing yakhi lane ki jing omsnam ka bajur temban se thrai kini ki leno Bangladesh lane ki Muslim Bangladesh kinwan bantur shapo kanut is jungi tena kata kadau inham ban ai ka kti kamon kti kadiang ban yarab ban support ya kini ki armed force ki jungi khnang ba maki kinla ban yada yangi ya ging kasem jungi bat khamtam e ya ka state jungi hi barok away jai hind khublei shibun long live India long live Meghalaya